Kublaya P. Baro, Kaneka Kadudashan, Meghalaya, Bani Priang Subhai P. Baro, Shakaneka Tup Kubor, Mentaga Janmir, Shaban Pai Shaki Kubor, Kibabania, in a Pechwa Yakimat Bakongsan. Pachiti ka ECI, Shaka BJP but Congress, Halor ka Jinkano, Penken Kendon, Model Code of Conduct. Lashai, Untap Wood. Ha Prapu Pratali ki constituency Chongki Khatlaitali ki Jilla but Union Territory. Kajingwan ki Nong Thebwood, Kakambyang ha ka election Lok Sabha Arhajar Al-Kusaw, Ong U ka Shillong Parliamentary Constituency. Kajing Sha Kem ki Dikot Kaseng, ha ki Pulit, Kamday Shu ka Badang Thamai, Ong U General Secretary ka KSU. But kajing Shongshit ka Basaki ha ka election Lok Sabha kaday namar kal air ka VPP ong u menteri sarkar ba ALHEC. Ki khubor ki babania ka Election Commission of India ECI kala shimkhia halor ka jingkano penken kendon Model Code of Conduct da unong yalam barang ba ka BJP u Narendra Modi bat nong yalam ka Congress u Rahul Gandhi ka ECI kala phachiti sha u President ka BJP u JP Nada bat President ka Congress u Mallikarjun Kharge ban panjing shai hapo khatwe beje chong ka arpho khandai tarik menta ubnai Haki Shiti ka ECI kalabatha ya baro kinong yalap election bahakmat jong kiseng sign perthei ban long ki ba pikir habakren hagijing yalang yalap election kumchu ban buat renti yaki kendon balakadaw ha ka Model Code of Conduct. Kijing penkre kilayat shat na kabenta ka kala baar sha ka election Lok Sabha. Kajing Thebwood habayadei bat kani ka kala kanlong lasai kasngi arphon rio tarik uyayong ka election kanlong na kabenta ki Prapu Pratali ki constituency ka Lok Sabha ha khatlai tali ki jilla bat Union Territory bakanthop ya kabenta badangsa chongka Outer Manipur constituency sha ka Lok Sabha ha ka wei ka liang ka ching thap karteng na kabenta ka kala basaw sha ka election Lok Sabha kalakut no menta kasngi ya ki kot kisla on kmi bania la shai kasngi bat ki kartong ki brayo jing menjur kin yo lat ban weng karteng na ka thop yakun hapo ka arpho khandai tarik menta ubnai kumba khandai phon riau tali ki constituency sha ka Lok Sabha ki ba saphriang ha khandai tali ki jilla bat ka we ka Union Territory kin yo ya ki election ha ka ni ka kala ka ban salong ha ka khatlai tarik menta ubnai chemang U Returning Officer ka Shillong Parliamentary Constituency U SC Sadhu U Badeiru U Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District U Laong ba hadian kaching Thebwood sha ka election Lok Sabha badang shudem kajing dan jang kajing wan poi kinong Thebwood kala khambyang ha kani ka kanti U Laong ru ba kajing dan jang kinong yashimenta ha kani ka election ha ki chakasor kaduna ba Usadhu ulaong bagajing don lang ban yashimenta ha ka election kadai ban khambun bat kinong shongshnong kidai ban kham shimkhia ha ka bayadai bat kani kaliang ula benrap ba kajing kener sha kinong shongshnong ka khambun ha ka election shakiyeng dor bar thawan ha bayan jor bat ka yeng bat ka election Lok Sabha study outside the state will have a chance of voting in a kind of online. But when we compare with the previous Lok Sabha elections, previous parliamentary elections in 2019 or the previous elections before, particularly parliament election, the turnout is better. In fact, there is almost like 10% difference is there we can see. But still, as we discuss in comparison with assembly elections, like the participation of, there are many aspects. First is that the association of parliamentary elections with the people here. So that there should be more participatory exercises from the, in fact, all stakeholders is required.
Habayadei bat kejingjia syak penyap ha ichmati bat maulai mauro. Ki pulit henen kesngi kila kemno ya arngut ki dekat ka KSU bat wan yalami ki syayeng bishar. Habakren syakilat pathai kubor u General Secretary ka KSU usamla Donald V. Thaba ula ong ba kejing syak kem jengki dekat keseng haki pulit kamdei syu ke ke badang thamai. Usamla Thaba ula ong ba kejing syak kem jengki dekat kan nam penduk mensiam yaki ban beteng yaki kam ban yada ya kabha kamiat jong kacaj beriu khasi ula ongru ba kin sa shim ya karai lakin kin jo ani em sha ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka jing sha kem ki dukhat jong kaseng Menteri Sarkar Jala Jongka BJP uba Alexander Laluhek henen kesngi ula ong ba kejing syongshit kabala sakhi ha kani ke election sya ka Lok Sabha kadai namar kal air jongka VPP habakren syakilat pathai khubor uba hek ula ong ba katkum kejing tip ba ula yo ka Shillong Parliamentary Constituency kan sakhi ya kejing yakun hapadeng ki lai teli kiseng kata Kongres VPP bat NPP kat ba habapai pat Shatura Parliamentary Constituency kat jingakun kan long hapadeng ka NPP bat Kongres ula benrap bagajing mi na kani ke election sya ka Lok Sabha kan salong ka baitanan Dengan election tu hawan batai mah marba ikat kumujing sotu kena mengasyo kebuat ini nanti dan ga triangular contest ke NPP ke gawai baal ke BPP ke balai ke Kongres dari ke triangular contest ka Voice of the People's Party VPP henne kasni kala ong ba karai ban be seng ya laingut na kinong ya lam jongka kalong namar ba ki kwa ban pentikena bakan don kecing buat renti bat kejing buram hapo kaseng dangshen kala be seng ya laingut na kinong ya lam jongka ba avna parian ba shanlang wajri bat ba kirup sing thaba kumban syukadaw hangni uba pariat bat ba wajri kilayakun ha ke election sya ke yeng dorbar thawan ha usnam baladeb na ka VPP. Habakren syakilat pathai kubor unong aiktien ka VPP u Dr. Batskem Merbo ula ong ba kanu kaseng niken hun kanumla bantrekam lada kam dan kecing buram hapo karukom trekam jong kaseng ula ong ru ba ka VPP ka khmi lenti ba manla udukhat udai ban buat lenti ya kanong rim jong kaseng u Dr. Merbo ula banrap ba ka rai ban be seng ya laingut ki dukhat jongka kamlong ke blale kensan naba kilaya mirjing mut halor kani lakatu ka nepor benta ya ki iwe dukhat jo ka party ki badan ka party ki devan subscribe like ideology ki devan subscribe like principle jo party but ki hi ban subscribe ya ka process mo kontra kam jo ka party te hindai ke ba yeri no ba I don ki katukan ni ya ka panggil ada penship action kalau ba ya ka ideology juga party, ya ka principle juga party, but ya ka discipline juga party, kim follow. Ka State Food Testing Laboratory Meghalaya ringkat kejingas no ktilang bat ka Commissionariat of Food Safety jong katanat ka kot kakhia menta kasngi kala penlong ya ka Technical Session kam Food Awareness Safety Program bashisngi ha Conference Hall jong ka State Food Testing Laboratory Pasture Hill Shillong u Dr. Joram Beda Commissioner Katanat Food Safety ula longkum ukong san ha kani ka program aba ajing grand ha kani ka program u Dr. Beda ula ong baladan kam ban kershan halor ka jingsngan jong ka bam kadi kum ka benta ka bang kong san jong ka kot ka khia ki pat ba ula ajing ro ru ya ka enforcement wing jong ka Commissionariat of Food Safety ki bayale kat bala ban penshai halor ka jingdon kam jong ka jingsngan ka bam kadi ula ajing mutru ya ka jingdon kam ban penyor na kapor kapor halor ka jinglong jingman jong kabam kadi hakeleng ka perthai bat ka jingpang ha gajela kumju
We need to advocate food safety as an important component of public health. Also, we need to exchange best practices, and that's why we are organizing such events. We also need to regularly monitor the global burden of the foodborne and zoonotic diseases in the state as well. And finally, we should make food safety, as I said again, a major public health priority. Kasilong Traffic Police STP henna kasingi kala beteng ya gijing persang jongka bante lakam ya gijing tur rak bat cingnya klem akor halat Rilbang Junction da kabapen long ya gijing talasi ya ki ar syaka gijing penet jingmut jangki pulet hagini gijing talasi kala kentop ya gijing mi benia iki kot kisla gijing pendat ya ki tendong mi tedam basawa ki license na lor ki wei haga jing talasi kabla dep penlong da ke STP katanat kala penjulor no ya ki shispa prapawai tali ki tendong mi tedam basawa da ka ba pendan kam ya ka road roller ha police reserve. Kahnyotrap National Youth Movement HNYM kalai kendu ya u Executive Engineer ka PHE Nongstoin Division ha ka arpu sau tarik u yayong ban yakren halor ka cing bom khuit ka umbam umdi hanong klau Nongstoin ka HNYM kala pen pau ya ka cing sngau khia halor ka cing bom la ban penbit penbiang ya ka skim sam ha ka wei ka liang ka balayalam sha ka umbam umdi ka bom khuit na kabenta kinong shnong kila ay nuksa ya ka top ka bom shem la top ka jing chabo u filter bat ka jing julor chong ki jing ker kum ka sakhi chong ka jing bom shim khia u executive engineer ula kubur ba ka scheme ka baladon menta kala rim bat la pentrikam ya ka scheme thamai hapo jong ka jal jivan mission ban khmi bedia hanol kani ka benta Waduh, ii boleh abuk yang tahu pada yang nilai keren tu, tu pada ii. Dah. Hadin bagi lalit ban juriap hak pratrik, ya ka water supply badon hangte ha nongklau magayang. Bangi lalap kumtu ya jabok jaban, jing bom biang dong kete ka water supply hangte, jing bom don nong ap, jing bom nong shu kita ki jing khang ki syaukat, jing bom biang shu gaget. Hadin bagi lalit keren nagiling dong ulah pular ba unsale yak ei ba don kam yak ei ba ka uphes kala te ulah pular hi madongi ba unsale akta ka HYC kala penpau ya ke jing sneukia banlap baki don kumbasis pa tali kilong yeng ki basyong basa bian hajan ka fire and emergency station yaw maulong habakren shakilat pathai khubor hadian ka jing churip ya katay gajaka u president ka HYC uba Roy Kupar Sendrem ula ong bakaseng kalalap baro kini kilong yeng ki basyong basa ha katay gajaka kabahap hapo ka Shillong cantonment area kidai ki briu ki ba na barjala da ka ba benrap ba ki don katu katni na preng jengki ki ba dei ki Rohingya Muslim ki ba wan buhai shnong na ka wei gajaka sha ka wei pan uba Sendrem ula ong kitay kibriu kem syam lala satya ban penbiang ye kikot kisla kibabiang baki layo jingbet ban sa ha katay gajaka na kinu kibor penyat syu ula benrap pakaseng kalayo pediang ya gijing ujor na kibriu badon kinong de drok ha katay gajaka marsen kemdum gila bon kibriu ki rupat ba ki bala ujor ba dalak poi tang sudum la bon ki bri ki bami nang ni naneng ki baterwai udrok sangthi hapo surok batlu ngilayo sibun ki jing ujor bai dei ba kajing sa bean jong ki brio ki bangim tip ki don blong ba ki don ki Rohingya Muslim ki ba petwer na kawai pat kari ki bon bansa hang ni hak ni gajaka ka bahap katkum gajing tip ba kajing keli ga jong ni menta ngilap ba kadai gajaka jong ka cantonment ke badon hajan jong ka fire service jong ka Meghalaya hang ni hapo ran mentang ini pet ya gajing long jingman ka sin beneng hanong ba Shillong
kacing shit kalong arphopra point away degree Celsius but kacing kriat kalong kan real degree Celsius kacing sngam ka hau kalong sau na kashispa men step but arpho na kashispa ajan miet kala bandan kacing hap slap ka ba malumala hakikat tu kat ni kijaka Shwaban poi sha ka bakut jong katup kubor in ya pet biang sa shisien yakimat bakong san Pak Shiti ka ECI sha ka BJP bat Congress halor ka jingkanlo penken kendon model code of conduct Lashai Anthat Wood ha prapukra tali ki constituency jong ki khatlai tali ki jilla bat union territory Kajingwan kinong Thap Wood kakambiang ha ka election Lok Sabha Arajar Arhusau Ong URU ka Shillong Parliamentary Constituency. Kajing Shakem kit khot kaseng ha ki pulit kamdai shu ka badang thamai Ong U General Secretary ka KSU. But kajing shongshit ka basaki ha ka election Lok Sabha ka day namar kal air ka VPP Ong U Menteri Sarkar ba ALHEG. Ti paralog katung ilapoi sya kabukut jong katup kubor jingi mentaga janmiet hadu bangin daya syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro Good evening, viewers. Welcome to turnout.